Nangkong yang ngapi kropi ang babit sisa Dajing lambat sisur nasyanya banangeng na Sinam thamai basuk bakamen phi wei pai wei ki parlok ban pe hagane ka channel UC tangam Catholic kumshibanta ban pediang ya usnam thamai hagane ka mien live hoi tarik Disember kum chisin chisnam yin khe lane ban pediang ya usnam thamai na kalyang jong ka seng samla balang shnong tangam kashim ya kane ka senjam hapadeng ga jingelam lti I president I kit bhasten bat I samla shamsuk lamphu secretary bat hapadeng ga jinge don rekat ki para samla hakane kamien kinong simbanta kin don sibun bat kinong ruai kinong shan bat sibun ki program hakane kamien hakti pai ba ki juniors idai dei pibari bha sangkli balong balai idei ang cookie akti bai ba kekerdan kebaningkong Sujai Te mentah kelam Islam syuk ka poing poi sya ka singing jong ki senyos Bankong idei